Yero itrai, se sin pan ai ku ble pi baro aga kerteng ka patiam tam ka jong uji su. Te nengkong ngapan map na pi bangala ong ye pi bangalan ra e ka jing kai pang ka khardap ka bakim. Te henre utrai pat upha nga bangalan ra chwa da ka ne ka benta. Te nalor ba pilal kwes la khambon teli kita yo. Te henre ngan sawan ra hi ya to khubor ka pi kwa ha ka ni ka tayo banwan. Te ka jing kai ka bangalan ra shapi ha ka ni ka sngi. Kadai ka kerteng ngalabo ba lada pi shutip yau jisu pin yo ma jingker ku ai ru em tene pai be chakak tien ka jok ublai ayu ka bible ka ong ngine pe no matias kal nong ka bakhan riu ka khat ka bakhat lai an puli ayu ka ong habau jisu ula wan chi ki phang kai saria philippi ula kli gi sinran jo u do ong ki breu ki ong u e yenga u khon u breu kite kila ong te don ki bo ong u Yohanes unong Pembaptis ki weite u Elias bat ki wei pat u Jeremia lani unong ya tu lupa hang ni u Jisu kli na ki sinran ki jong u ba ki briu ki ong u e u Jisu u khonu briu na marba ulawan ban long briu shakani ka perthai te ula kli ka ka jinkli te henrei kini ki sinran ki jong Jisu ru kila jubab kila ong ba don ki bo ong ba don ki bo ong u Yohanes nong Pembaptis ki wei te u Elias bat ki wei pat u Jeremia lani u wei na ki nong ya thurupa te hang ni ngisngo tho ba ki sinran ki jong u kila jubab ya u kat bakumba ki briu ki ong ya u Jisu te ki briu hang ni kintip ya u Jisu ba u Jisu ulong u khon jong u blai de namar kata ka daw ba kila shim ya u Jisu tangkum u wei u riu kraw lani tangkum u wei u riu don buram namar ba kim shim latip ya u Jisu ba ulong u khon u blai te ka long shisha ka ba sngo si lada ya pai pat shaka jingim kristan ka jongi kalong ke bas ngosi namar bale namar ba baro ki kristan kitep bau Jisu ulong khon jong blai ki don ru ya ka jingtep ba u Jisu ula ban le shibon ki kamba kata kata jing shisha bat ulong ubala ban le ya ki e baro khon te pen ban ki babon ki kristan kim shamat ya ki kamba ha ka jing ka jong ki kim shamat e kata ka jingker ku ka ba ko ki kristan ki de ban yo mat khnang ba kita ki bompat long kristan kin yo I ya kata bat kin ya kwa dik dik ban long kristan te henrei ki babon kim yo ya kata namar wat ha ba kitip kim yo balai ka daw ka long ba tang ban chu tip yo Jisu pin yo ma jingker ku e ru em ngana example menta lada don we breu ubasa shabangalor pitip ha shapang jo uniu breu bahaba pitip shapang jo uniu breu pio I haki news ba uniu breu jo ya rapi ki badok ki basok bat kumta ter te henry pidon che ni che shilong jingai no u pim don ru ka jinga dei ka bajan la pitip e bau tu breu u baju ya rap bhai ki badok ki basok te henry om ya rap ya pi na mar ba pim don ka jinga dei bat u sakawai ru pidon che jingai no u te kalong kumta hi ha ka jinga dei ka jo pi bat u Jisu ru lada pim don ka jinga dei ka bajan bat u lada pi jingai e na ka mon ka jong u ka ba mon om le e ru em ya pi pinem ya ma chi bon ka jingker ku ha ka jing ka jong pi namar kata ka don kam ba pin don ya ka jinga dei ka bajan bat u Jisu knang ba pin yo ma e ka jingker ku ha ka jing ka jong pi ana example menta nga judon kinong trai ki ba juya rap ya nga bat habang alo kular ya ki bangan le ki doni ka jingshania balai ki doni ka jingshania namar ki don ka jinga dei ka bajan bat nga kitip ya ka jinglong jonga banga dei ka breu ka bam juthok ngam jukran kai ru hisin bangakran ngale ru hisin bangakran ngapendep ru te dei namar kata kataw
Kim jukuslai hisin bangala kular kabamon ngan pendap ya kata bat namar bagi shania ya ngaru ngajuele kat bala ban pendap kloy ya ka kabanga ngala kular te kalong kum tahi tang kita ki badon ya ka jinga dai ka bajan bat utrai ki doni ka jing shania namar ki tip ba utrai jungi juthang ka ka bala tho aka tien ka jong uplai habangi pentrai kam ya kata habangi duai hakata ulong lakloy ban pendap ya ka bala tho de namar kata tang kita ki badon ka jinga dai ka bajan ba utrai ki doni ka jing shania bar haba ki doni ka jing shania kim don jing khuslai namar upendap ya ki jing don kam ki jong ki hakini ki singi ki bamenta no ka jing kinwen wat haba ki bala long kristan reibon ki don haba den ka jing khuslai de henre ki tangi ba shania utrai kim ju khuslai ruem tire pe shushu ayu ka bible ka ong shushu ulo ong te pi ong ba ngalong u Simon Petrus ula ya tho bat ulo ong melong u Chris u kon u blai ba ula kelipat iki sinran ki jong ba pi pat pi ong ba ngalong u bat u Simon Petrus ula ya tho ba melong u Chris u kon jong blai hang ning yo i ba Petrus u yo ya ka we na ki jing ai jong u men sim ngan sa a ji kai kam hadin onda fila ya kam ya san ba ngan sa kran chpan ki jing ai jong men sim te u Petrus hang ni u yo ya ka we na ki jing ai jong u men sim bat la pentep ya ka bala buri na ka ni ka perthai kam shimla tep yo jisu ba ulong kon u blai hanrai yo Petrus la pen pau da ka bor u blai ka bor men sim ba khoj ba u jisu ulong kon jong blai de na kata daw ula tep ba u jisu ulong kon jong u blai te ka long shi sha ka ba sngot nan lada pitep yeki ba mayan bat u jisu ula ong kumno u jisu te ula ong u jisu te ula yatho bat ula ong ha u suk mame ko Simon u kon u jona na ba ka do bat kasnam kam shimla pen kata hame henry ukpa jonga u ba habden u jisu ru ong ya u Petrus suk mame ko Simon Petrus namar ka do bat kasnam kam shimla pen henry u blai ukpa jongi u ba habden u bala pen u Petrus ba u jisu ulong u kon jong blai kalong shisha ka bas ngau tenan lada pidoni ka jinga dai ka bajan bat utrai un pen ka bala buri na ka ka perthai bat haba u pen ka bala buri ka ba mon pisok shisha u jisu ang sok mame ko Simon Petrus kalong shisha ka basok lada pidon ka jinga dai ka bajan bat utrai namar u pen ki bare upen ki bala buri no na ka ka perthai bat pin om don jing khuslai ru em pin long shisha kita ki basok namar kata ai piru pin long kung Petrus u badani kata ka jing yo jisu namar lang yo ba Petrus ulalen yo try laisen ben ban ha ka jing long priu ha ka jing long tlot ha ka jing long senran ki ya hi na kata ka lenti ha ka jing ya lenti kat badang ha ka ni ka perthai te henry hadin pat ba ula kala ka bamut no ban ni yo haba u jisu ula kali u laisen mi yanga ula ngausi nama ula kali hadu laisen bat u ometep banga yeme kamu ni ngau tho ba na pedang ki sinran ki jong jisu dei u Petrus u bala kham tam yo jisu bat dei na kata daw haba doni ka jing haba doni ka jing dei ka bajan kawan ra ya ka jing ku ha ka jing em ka jopi u blai u yo ban pen pawe ka bare happy namar balai ba pidoni ka jing dei ka bajan namar tang la da pidai shi parlok pi ju thu ka badon ka donu ka jopi ba pin phliu lem shi parlok ki jopi ban sting ka man sem ka jopi ha ka ta hi ka rukom ha ba pidon ka jing dei bajan bat u blai u ya tho ki long bai kum tu hi kum bal dei shi parlok te kamot sngot nat phala da unya tho pi ki banyan ba mayan
nama balai nama pidon kan kata kajing ada kabajan patu tu ya thu kan kumba lada ngini kan mau ya Abraham ba kumno uya thu shuwa ba un punjot ya ka Sodom pat ya ka Gomora nama balai udon ya kata kajing ada kabajan long kum shipar lok bat utrai dei na kata kadau ba usapen pau kini ki beri te ka long shisha ka basuk ya nga ba de pi lada ngi don ya kata kajing ada kabajan ba utrai nom ong shu ngi tang bangi long ki khun tang bangi long ki shakri Henry un ong bangi long ki parlok ki ba un yo banya tho ki ki ba don hapo jong u amen tini ya chu ayu ka bible ko uji su ong no ngaru ngong hame ba melong upetras bat halor uni mawsiang an te ya ka balang jonga tegi kerdap padu jokin omla ya ka kin dia ini pet hang ne mawsiang tho dak rit amen pen chime ka bible jong pi pen pet mawsiang pen pet hang ne tho dak rit kamut uni mawsiang bakran hang ne dei upetras dei u jisu henry ke kren ya upetras ini phai lang bat nga korending kong kal nong ka basipau kerkhot ka basaw ko ong kumno bat bahro kila ya di ya ujo ya ka jo ka jingdi baken jaman sem namar kila ya di na uta mawsiang baken jaman sem pen pet hang ne la thok no mawsiang dakraw ka mod hang ne ka kren ya ujisu ubalong mawsiang bat ngimla ban len ya ka tau jisu long mawsiang han re hakani ka benta pat babong mawsiang kam kren ya ujisu namar hang ne la thok mawsiang dakret ka kren ya petras Desngap ha kenapa pin om bakla maus hang ni ong kumno ngaru nga ong hame ba me long upetros ba halor uni mawsiang an te ya ka balang jonga ke bomot ngan ai example ye pi menta pila pediang yo try haba pila pediang yo try ha ka jing em ka jong pi te kemot ba pila te ya la de how try Amor pila long krustan pila te yala de how try te henry tangwa pila te yala de how try bolong mawsiang kampat kut pat tang kata ublay ukmi arsut na bneng yangi syagani ka kendo bat upet habangi la IT yala de how try ngila te yala de how tong mawsiang ubolong ujisu hatu ngi donne empat ya kata ka jinga de ka bajan bat utrai jongi ujisu te la dangi doni kata ka jinga it bat utrai ngile ekaktin ka jong ublay ka bamon ba ujisu pan unwan bantay yala de hapo jongi kamon uong antay ka balang jonga hau ni mawsiang kamon antay ka balang jonga hau petras kamon omday tang hau petras henry hangiru lada ngi bentang ngila long kristan ngila IT yala de hau jisu abang ngila IT yala de hau jisu ka bamon kamkot tang bangila IT ni haban pensengo bahaya u bahabangi pensengo bahaya u ma u pat u wan ban tayala de hangi bat ni salongken kata ka balang ka ba ma u ula tay hapo jongi namar kampat biang tang bangila tayala de ha u lem dangila pensengo bahaya u ma u unum tay yala de hangi ka bamon ba kata ka jinglong kristan ka jongi kalong ka bomdon nong rem ai ruem namar yangi la khot ka balang de tang namar bangi yo ye ujisu de lemda ujisu don hapo jongpi lemda ula te yala de hapo jongpi ya kata ka balang lada omshem la te kata ka balang happy kamun omshem la te yala de happy kabamon ba pilong kata ka balang ka bayap pilong tang kata ka nyam karukom namar omjula ban ong balang lemda don ujisu kiba bon kilong kumta ki shulong tang kita ki kristan ki basukhat ki kamyala de ba ki dei ka balang henry kim shem la dei ka balang ki don tang ka kerteng hayeng manin ki don tang ka kerteng hayeng mane ba la da pi don tang ka kerteng hayeng mane pin yo tang ka lom jing ta la da ujisu shem la wan ban tei la de happy pin yo tang ka lom jing ta la da pi don kerteng ha ka balang henry la da pi don pat ka kerteng Haka balang ru pidon ke kerteng ban ha beneng ru pidon kerteng namar ba pipen sengo bhayo bleng ujisu wan mentay la de happy kamut kata kalong ka bentoy namar ka don kam yangi bangin don ha ki balang henry la de kren ha kaneka ba menta let's don nap deng jong pi
haduk mentah pimpat long Kristan ba pidon ru ke jing angnut ba pin long Kristan no te henrai pim yo kalat namar mentah ba ko don ke ni ka lockdown te ke e ka banga kwa ban ong ye pi kamper la pim yo ban penya so ya la de bat kan no ka kun huan balang henrai penya so ya la de marmet bat utrai it ya la de sha utrai bat puli bahai ka tin ka jong uble le e ka mon ka jong uble u jisu unwan man tei yala de happy kata balang unwan man tei kumba ulo ong kumno ulo ong ba halor uni mawsiang an tei ka balang jonga kamu lada pi doni kata ka jinget kat mawsiang pi don kata ka jinget ka bas kam ya utrai pi le ka mon ka jong utrai ka bomot unwan man tei ka balang ka jong u happy te compare la pim don ka kerteng haki balang henrai hapneng ka don ka kerteng namar kata kalong ka badon kam yangi bangin don ka jinget dei ka bajan bangin don kata ka jinget kat utau mawsiang ba ujisu on yo ban wan man tei la de hangi namar kampat biang tang bangi ong bangi la tei la de ha u lemda ma upat wan man tei hangi namar ha ka jinget dei Kristan ni hap ban ya long lang kawai bat utrai ngi ngin tei ha utrai ba utrai tei hangi lada ngi shu ong bangi la tei ha utrai la utrai dan ha kalyang ka jongi kata ka jinglong Kristan ka jongi kalong ka bom mentoy ai ru em te ngi hap tei ha u pat ma u pat u ha an wan man tei hangi kumba ula wan man tei ha Petros u balong u mawsiang ti shu wa bangi ne yat pat ang ini pechwa ka ni ka benta ba ong no te ki khrdap ka dujok kin om la ka lada u jisu balong ka balang u don ha po jong pi ka ba mod ki ai kin ni ka dujok ka thau ya ka ai ki jing jar ki jing ale ki ba bon jat ki ba setan wan ra han ra kita ki nam dan bor pin job lot ki ai bar khoi namar ka dujok kan om dan bor sho ka dujok ka ba nado nang ni na perthai ka dujok ka ban sawan kan om la sho ban ka ti pi namar balai ba u jisu u don ha po jong pi amen te pe sho ayu ka bible ko ini ya chua bagin poise ni record ka ba khat khnai ni ya chua ni record ka ba ar puai nadu katau jisu ulas dang ban pen I hagi sinra jo u baka de yo u ban letno sha Jerusalem ban sha shi bon ki ai na ki temen basan bat na ki rang ba leng do bat na ki nong tho de ba on pen yap yo u bat ba on pen mi pat ya u ha ka balai ka sngi u jisu ulas dang ban pen I ban ya tho ba on sha le ben yo u haban let che Jerusalem u haban sha ya halor ka deng pna te henre u Petros pat u ong kum nu ha ka ni ka khot ka ba ar ong ha ba Petros te ula shim kerpang ya u ulas dang ban sneng ya u do ong to isin e yala de ko trai katakan omlong yame haba ula phai te ula ong ha Petros ke let che dien jonga me usetan me long mau jing thot yanga ma mem su nyawi ki ki jong uble henry ki ki jong ki brio let's say pens ngolungo kum no hang te u jisu u sham sngo bhai o Petros ba ong ha lor jong ni mau siang an te ka balang junga ka ba hang ni pat u ai da ka kerteng setan kalong ke bom sngo tanat ban ong setan te henry u jisu hang ni Ukraine ya u dumak ya u setan u badon hapo jong Petros om de ya u Petros henry ya ki ba u setan u yo ban rung hau Petros ba kede ka jingbo bet ke jong ble ba u jisu u de ban shaya halor ka deng na ba dong ka jingjop ya ka perthai hi ba ro ko we te henry hang ni u Petros u klem yo ya ka ni ka jingpen pau ka ba kin job le ka ni ka jingpen tip ba kede u cry ba on sha yap halor jong ka ding pna ha ka jing perkhat breu ka jong u la perkhat ken ba kabam la ban long kum noi utra jungi on sha sa nar pna kum noi utra jungi on sha leben ai ba kata kan omlong da le ru em te henry kata pat kala long pen ban ka ba kinja setan ka ba khanglat ka ba long mau jing thot ban pendap ya ka ka ba ublei u kwa ban pendap te henry balai ngakwa ban geli balai ba u Petros hang ni u klem yo ai ya kata ka bala pen pau na uble pat balai pat hang te u yo ka ba kinja man sim namar lada philong ki bala yat ba ha ka jinya len ti ba utrai pen sngo tho ba ka ni teng ki don ki briu ha ka por ba ki sngo raham ba
ki smart bahaban pulai ka ten ka jong ublay ki smart ban duwai ki em ka jing em bapan sngaw bahai ublay ki yo shi bon ki jing pen pau haba ki pulai ka ten ka jong ublay kawan ra ek jing pen pau ki yo ka khubor ka babes bat ki klan bha han rai teng ka don ka por ba ki tlot kim pulai ka ten ka jong ublay kim klan ban duwai bat kim klan ro ban ai ka ten ka jong ublay na mar ki don ha preng ka jing tlot ba teng ki kiu teng ki hiar teng ki khruit teng ki paja te ha ka por ba ki paja kim la ban yo I ya ka e ka ba ken jaman sim ya ka e ka bala buri no na ka perthai de na ka dawo petras hang tai ha ka por u shit ham u da ka jing e u try u shit ham la pan pau yo u han rei hang ni shem la yo I bat kalong kum ta ngala ji I ki don ki brio ha ba ki a jing kran teng ka pang ba ka jing kran teng pa ka tu ka jing kran kam long jing kur khu ai ru em teng ki tu ki brio ki yo por ba teng pat ki itlot bha te han rai phi wa nam long kan gam ta namar lada phi mon phi dat tha lada phi mon phi khlot phi mon phi shirham phi mon phim shirham ka bamon ba phin yo ye ka ek ka bade na utrai barabor han rai lada phi long kita ki badap do mun sim ba khot ki ba yai pen shle ya la de da ka jing pen sle ka jong play da ka ba phi pen kieu ye ka jing shakri ka jong phi kumba karta ka jong phi ka kiu kamon kan don ka ta ka weiru kasni ka ba phin du jing man toy ka ba phin du jing kur khu bat ki e ki ba mi na phi ru kin long ba ki ba man toy bat ki ba long ka jing kur khu bat phin tip lot ye ki e ki ba mayan ki ba la buri no na ka dik perthai ba phim don jing ki win phim don jing khu slai e ru em wat nam long ru kita ki nong ai man sim ha phi ai ka ten ka jong play ba na mar ba nga man ta nga long tlot nga long kum ta de na mar ka ta long kum ta ka mut phi ai pen sim pen ba ne ki brio ba ngi dang long tang ki brio teng ngi hak ban tlot ba teng ngi hak ban kiu henry em ngang pen shluria phi ba paro na preng jong phi phin long ki ba kiu phin long ki ba pet ngor phin long ki ba husiar ba phin hiar kardan henry phin kiu na ka we ka level sha ka we ka level ba phin long rang ba ha ka jing tip ya ka tin ka jong uplay but what ju long ki ba pja na mala da phin long ki ba pja teng phi yo e ki ba phla teng pat phi long pen pa no mau jing thut ya no re ya no ba ada phi long mau jing thut ka long shi sha ka be e ngala ju I wat ki bala long ki pastor ki bala la ban le shi bon ki kamba ban yo I shi bon ki e ki jing pen pau han rai ka don ka por ba ki long u mau jing thot ba pen mong ya ki met sim ki ba kor dor namar ka ta wat nam long kum ta wat nam long ki ta ba pen thot no ya ka jing thmu ka jong uplay nga la yu I bahai ka ni namar ka ta ngas ngosi habang perkhat chapang kani na mar ngam kwa ba baro ki kristan kin long ki ba penthot ya no re no han ring in long kan kita ki ba pon jing kieng ki ban yalam chaka lenti ka patay ngadap da ka jing en habang yo I ki ne ki ba a ji ka ki putan ha ka ministry ki last start ba ka no ngadap da ka jing man ngam don jing bishni ai ru em ba ga kwa ru na pedeng jong pipin long ki ba start ban ya ngaru ngadap da ka jing man ngam bishni nga ai man simi pi takada haba phi kole nga junang ya rap shushu but haba phi duna ha ki ai nga yele ban pen bet namar ngam kwa bangan long mau jing thut hen renga kwa ba phin nang ya san na koi ka por namar kata wat nam long phi ki mau jing thut jong no ru da ka ba phi tlot ha ka jing shakri lada phim tlot ka ba mon phin long mau jing thut lano ru bat ublay unyo ban pen pau ki bere ha ka jing em ka jong phi ti man tai ne phai pat shak ni ka de khot ka ba bot bat lo ong kum no bat ngan ai ha me ya ki shabi ka hima ki beneng man ni pet chua tang ka ne bat ngan ai ha me ya ki shabi ka hima ki beneng man chua nga per khatang petros u pat yu shabi man le chabneng te han re hang ni khlem ong u shabi la ong ki shabi bat u ni u shabi u ba shisha u de u jisu la da jisu u don ha ka jing em ka jong phi ka ba mot phi la yo ya ka beneng namaru jisu u long ka lenti ban let cha beneng amen la da phi la doni u jisu ha ka jing em ka jong phi la doni ka ta ka lenti ba phin let cha beneng bat kum no ngi yo yaw ne u shabi kum no ngi yo yaw jisu da ka bangi pule ka tien ka jong ublay kata ngi yo yaw ne u shabi bat sakaway pat ka benta
Syapang uni ushabi ka tauru ya ka ikhtiar. Ladon ki ba request yang syapang ka ikhtiar te hang dengan yo ban pendap ya ka request ka jompi syapang ka ni ka ikhtiar. Ujisu jongi ude ushabi ude utau ikhtiar. Bat ikhtiar nga ko an batai ya pi ikhtiar kamut kumno. Kabor bat ka ikhtiar ka don ka jinge per. Kabor kamut utu brio uba klan kabor mat ka jong. Ikhtiar pat kare ka ba ublay ula penku bor ya pi. Te lada ublay ula penku bor ya pi ka mut pila yo ya ka ikhtiar. Ngana example menta. Lada uni u traffic ubala yo ya ka ikhtiar. La ulong makna ubri ubarai kho sakat no kat noru. Haba wan unong nya bos ubas ngat. Te haba wan utu unong nya bos ubas ngat. Te haba pensange eka kali utu unong ja bos. La usngat sakat no kat no klan sakat no kat noru umla ban le persyai haban ko ngo. La utu traffic udu barai kho bah ubam don bor. Ai ruem henry nama la penkup yo udah ke bor. Kum ta ula ban pensange ya ka to ka bos. Amen. Te ka pamon ka bor kam don bor ai ruem hap deng jongka ikhtiar. De namar kata kataw ba kum ki kristan pi hap bandon ya ka ikhtiar. Kabor kam don kam kata-kata. Henry ka ikhtiar kalong ka badon kam hadu kata-kata. Ki don ki priu ki bas ngotu baklai ka teng ka jong pleng. Ki la shim baklai ka tu ka benta ka boong ba. La ai ka bor. Ha ki banget baro ban yu roi ki pesen ba ki nyalar tham. Te ki don ki bala let be eksuan. Bat haba ki la let be eksuan ka ka baja. Tu ki ksut ki la rungkela pan bancha ki. Bat ki la pen mensau. Namar balai. Namar ba kalong tek kung utu traffic. Lada utu traffic. Uklam pat yo ya ka ikhtiar. Uklam pat yo ya ka bor. Ban pensange eki kali henry usuriam kumto ulet ban pensange ka eka banja. Sa sarai u shajil sa penshidom yo u. Namar ba ula pendon kam bakla ya ka ikhtiar. Amen. Te kamut ba piru kum ki kristan. Haba ong banget pi hapan sengau tho ngam jeliu ktien banget kamut kumno banget kamut langet ya utrai. Lalet eka mon ka jong trai, la pendap ya ka hok ka jong trai. Ka bamon ba pila yo kan ya ka ikhtiar. Pila la ban be eki ksut ka bamon kan om don jing man sao. Henry la da pish pendon kam bakla ya ka ikhtiar ka jong ublay. Lem da utrai ula ai happy ya ka ikhtiar ka bamon ba pila ban man sao. Ha ka jing im ka jong pi namar kata pi de ban don ya ka ikhtiar. Wat nam perkhat ba pila long banget pila la ban bukti ya ki ba pang pila la ban bek suit em kata ka bom long. Te mentangan ai pi ke example kumno pin yo ekane ke ikhtiar. Te une u traffic. Shuwa ba unlong traffic lane shuwa ba unlong police te ke ba u hap ban le. U hap ban le ya ka jing ya mare thong. Amen. On daw la job ya ka jing ya mare thong kampat kut. Om dai bal job ya ka jing ya mare thong kamut. U la yo ba ya ka ikhtiar henry u haban le sakatas u haban thotas dala dep thotas ka ba mon u haban le saka personal interview ba dala dep ikita ka mon la dau pas ka ba mon u la yo ya ka kam u la yo ya ka ikhtiar te ka ba mon ba ha ka jing ya le te jong ki kristan ke jing ya mara thong. Ka jing ya marathon ka deba pin puli ka Bible na do Genesis hado jing pan pau. Haba pila puli ka Bible na do Genesis hado jing pan pau. Onda pila deplot ya ka bamot pila job ya ka jing ya marathon. Bat wat nom hon pat tang ba pila dep hisien. Ha ka ba yedai bat kini ka perthai pila mare hisien pila yo ya ka kam. Ha ka ba kenja man sim ka bamot pila dep shikla henry pinang yat. Wat nam nyo bangala dep kan no pausien henry. Ya chi yat. Hado ba pin yo mat e jing ku ka jong blay. Ti on da pila dep na do jing pan pau. Hado Genesis na do Genesis hado jing pan pau. Kamut pila job ya ka jing ya marathon. Ti pi hap ban le sakates. Te ka test ru ka textbook ka dai ka ktien ka jong blay. Ka ba pi hap an puli ba. Ba ha ba pi puli kamut kalong tik kung utu unong le test. Haba ula puli ya ka general knowledge lane ya ka no ka kwat ka ba udon kam ban puli ha ka tu
ka benta ka bau hap ban le tho te haba ula yo haba utho upas te ka ju hi ha ka jing island te jongi kristan ka ba mon haba ula job e ka jing amara thong ula de pulina do genesis hado jing pen pau haba ula lap ki benta ki ba pher ha te ka jong oblai balakran lada ong buram ki kimi ki pa ye ki ba shoni phi wat thok wat shukor bat kum ta ter hanrei lada phi pat phi le bet ye kita phim xem là có ngụ ý cái bala thọ các tên cái trong ublay có long thích cùng tu brio haba ulay thọ cái test u tip ya cái jubab pen ban haba tip maknai cái jubab xem là thọ te ula fail te có long kum tahi tang ba phila de ban puli cái bible na do genesis hado jing pen pau kamut phila yo cái ikhtiar phi haban pen trai kam lada phim pen trai kam phila fail henry haba pen trai kam phi pass but haba phi pass phila sa ka personal interview but lightly test kabamon ba si bon ki jingten jo ki ba bon ja ha ka parthai han ha phin job ya kita ki paro khoi phi yo e ka ikhtiar ba ha phi yo e ka ikhtiar ha ba phi ai ka ten ka jo ublai kan pen ko ngu e ki brio namar teng ki don ki brio ki ba nang ba ban kren han ha ba ki kren ka shu rung nang ne ka shu mi no nang ne tang poi habar la klet no han ki ni ki brio ki ba ublai ula pen ko bor ki ba don ni ke ikhtiar ha ba ki kran ka don ka jing kta ha po ka do nun ka don ka jing dung ha ka do nun pat ka pen ka lai ka jing em ka jong ki ka pen ko ngo ye ki la kim pat la shi sngi ar sngi han re ka to ka tien ka ya kta ka ya ktik bat ha ka we ka por kin salan la ka shim por sa kat no ru han re ha ka we ka sngi ka to hi ka jing kran jong itu ibrio kan sakta ka mot ki to ki brio ki de ki ba don ni ka ikhtiar la ka shim poru kembang la kran chpang ka to ka phak shi jong utiak te henre daga jingkran jong itu hi ibrio la kan ktek ka bamut itu ibrio idone ka ikhtiar namar kata ni don kampan done ka ikhtiar haba ni ai ka ten ka jong ublai ngang le ba phi haba nga ai ka jing hikai balai ngara kwa ba phin kot chakata ka jinglong rang yang namar kata nga ju ong ban ba nga upload thmai ka jing hikai what you miss ban pen namar ba hapo jong ka wei ka khupor ka don la ka jong ka benta ka ba phin suk ba ban ya dan ti phin tip ya ka nanti knang ba phin long ka jing kur khu sheki man sim ki ba ko do ka man toy tang ba phila apply ka tin ka jong uble ka man toy tang ba phila gran ya ka tin ka jong uble khlam ka ikhtiar phin om long jing kur khu ai ru em ka nam don ka jing ta ka ba ken job le henry la da phila don ni ka ikhtiar phila don you should be long jisu ka ba mut om dai shu ma phi ba kran reu jisu ba kran na po jong phi ba don pen ka lai ka jing em ka jong ki reu bat ka ni ka parthai kan sakla pon ba ki kristan ha ka parthai ki pon ba shakri ki jong play ha ka parthai te henry ki jillai e ki kams ni namar balai namar ki duna ba ki shakri ki paton ki ikhtiar ka jong play namar ka tanga da kwa e phi paro ki paton ha channel ka jonga ba phin long kita ki shakri ki paton ki ikhtiar ka jong play ki ba la ban pen kul la khong pong ya ka parthai bat da shisha kan long la da phi long ki ba kom kita tini pe chu ayu ka bible ka ong bad lo ong kum no bat ke ka ba men pelat ha ka khandau on pelat ya ka ha beneng ru kani ka khamayan khandian dengan itu eka story ka jonga kenapa kan man ra eka jingkur khui pi halor jong kani ka benta te la don ka por ka bangala iet yo weu brio te hau ar hajar khat saw bat ni la yakut bangini tho no hau ar hajar khat khandai te henre nga klem tip pat yo tau brio bau tau brio ula dep yo brio ula ya kendu ban nga hau ar hajar brio ar hajar prapat ula yo brio bat ki bahying jong uru kim tep mangaru ngam tem te ngapat nado kasi ka bangila ya kut bangini tho hau ar hajar khat khandai ke ka banga ngala le ngala duwai ngala ya te khama jong play baya ka mensim jonga ba ka mensim jong u on te lang hajo khanang ba on da ngala lej na ka porthai ngi lej lang ha ka ju ka singi bat u ba manga nganom e yo umarwei lemni ma uru on om e ya nga marwei henry ngini em rengkat ngini shakri lang yo try ha ka ni ka porthai te ngala ya te da ka jing sngur bat ha ba ngala ya te ublairu ulate ikata namar ublai yo i ya ka jinglong sngur ka jonga ka bangala le eki baro khoi da ka mensim baro ba da ka donut baro tiu tau pri ula yo pang ka jing pang ka ba shirkhai ula yo eki jing pang kansa bat ha ba ula yo eki jing pang kansa
But hadinata utau brio ula play nga. Manang perkat nga sayap no ba uniu brio namar kajing jur kajing pang jong niu brio kala long ka ba shirkai hadu kata te wala kata ru don hi kajing ngat ba uniu brio un se yo bet ye kajing kia but dai namar kata nga dua nga sha jing et na ka bata ka jong u but hanrai kajing adai ka jong nga but u pat ngikut bet tang ban ai khu black ti namar uniu brio u i yang ha kata ka rukam ka ba u i yang akum ba i ya ki riu khoi ba udah buram yang hadu kata hanrai juk tak ti nga kakut betang ba un ai khuble ya ka ti ka jonga ada ulabang ki jing bam ki bang shet usu ong ai tu ki tingan do namar ba ka bang pala kata ka jing shet jopi pala dia kata jule ai ti nga jus ngoten nat uni ubreu namar ba ulong breu padan buram hadu kata ha kata ka jing yo i ka jonga ngam sim tip ya ka ai ka bare ka padon ha u te uni ubreu la yo ka jing pang ka bashir kai hanrai namar bang le te ka mensim jonga ba ka mensim ka jong u haju klan ba ha pedeng kata ka jingpang ula pan yang ula ban lechi shane shatai but don ni kata ka jing telot ha ka met ka jong u nama ngala te ka mensim ka jong ba ka mensim ka jong u te hnrei ha ka we ka singi ha ba udon ha po hospital ngaru ngadon hospital ban ula ong yang map yang ngala buri ai na pi namar ba ngabenut yo ngadu no e pi ngala don lok nadu u ar hajar pra tang bang ngala buri wat ki bahayeng ki jongaro kim tip ya kane te kata ka briu kam shim ladon hi shane haba utau briu ulapang bat ula shuyo briu buri namarwa kam dei hiru ka briu ka badang samla ka dei ka briu ka badon hi la ulok ba ulok jongkaru usyong te dei namar kata ba nga haba ngala wan no shiye ngala map yu haba ulapan map na nga wan shiye ngala duai khma jong play ngong try ngala yate ike barok ha ka jing bom tip hanrei menta ngan pelat ha ka jing tip pelat no ika mensim ka jong ha ka mensim ka jong u namar ula thok nga ula syukur nga bat ngam shim la tip ya kata bat utrai ru ula pelat no ya kata ka ba nga ngala dep pan yate te ka ba nga kwa ba ngan ong ye pi kalong kane balada pilakum yate ya ka ha ka ni ka perthai bat phi sngo thu ba kata ka jingate ka jong phi kalong ka babakla lada phi don ke ikhtiar phi don ka jinga dei ka bajan bat utrai phila bat pelai no kadai kan ni ka banta ka ba utrai ok ba ya ka ba phinyate on yate ha beneng ba ka ba on pelai ha khando on pelai ha beneng namar kata ngala pelai bat nga khlem yap lang bat u ban ma u marsen pelai na manga ula klan o his tang kato ka ni por namar ba ngala pelai no ka mensim la jong bat kata ka dei ka chishisya namar kata yo don apring jo phiru phila kumyate eke bat phis ngot hu bakalong ka babakla phila ban pelat bat ubleiru ulong babat ya ka kular tang ba phi haban don ya kata ka jinga dei ka bajan ba utra phi haban don ni ka ikhtiar knang bakalwan ra ka jingkur khu ha ka chim ka jo phi de ngai phi yo jingkur khu leng ba ka ni ka ji kai to blei un yo ban kur khu ye phi ya ro utra